Shubor na Khlem jong unong san Hima. Jingkhynra kaseng HYC ya Kiba di Drok kalapin kenja asipor ya ki katu katni ki jaka hasor Shong. Hadien laisngi Jingkhynra Drok kahnyo trep youth council halom survey Ajmera Thembejoy police bazar barha kiwe ki jaka kabaran shalendet jong ka city hot dhaba kabala lap babun kinong di Drok ki penlong ya kate ka jaka kum ka ktem di Drok bat kiwe ki kam jakhlia ha ka arfu sautrik ukla lingkon unong san Hima ula lej ban bud din ya kani ka jaka baju Shong kinong di Drok kabadan halendet ka city hot dhaba lalap bakani ka jaka kala kenja balik se kadai bakinong di Drok kim no chu bandet Shong ban that sni ha kate ka jaka kumban chukdo ke HYC kala penlong ya ka Jingkhynra Drok ha ka arpoi trik ukala lingkot Hadien balami na ka jingsha khot hajer uba Isaac basawyamat uskatri ke HYC na Sarda police station halor ka jingsha kno ba udan kti ha ka ban ktakti ya uwe nong di Drok ha ka arpulai trik unai wing bat ula khlat no ha ka saw trik uno pra arhajar apusan Shuh ke HYC ha ka Jingkhynra kala yo bat kumba ar phongot duna kinong di Drok ha ka te ka Jingkhynra kinthop iki kinthei demen ha police bazar